kumba puyo imo perlok dom ta ka jing khi kam pat kun nomar ba ibat student hi apo dalhim ta kim pat yo ka jubab na liang jong ka sarkar na kata ka daw kidang yai pitenya kene ka jing khi ngakarmen ba ka sarkar hi kan pet sakini kinong yakhi langta kan yarap mo yak ai ka badai ban yarap namar kat kum ka jing pet ka jonga kani ka jing khi kala ban poi chdo sa ba kan sa don ki student lane ki ayu ban sa sim kabu lane sa so sa dat kum to mo lakpor sa kapor yo don ki ba khat kum to kan ngateng yo don ki ba khat kum to ta kadang ông dalam deh himo ngakwa baka sarkar hi kan simkhya kane ka langkor kan nde ban su kan sting gumne namar ki student kadang like por isgi kidang yabon nang ta kidang yawan sekene jaka nasiang tunan bandong pi ka wei mo bam ta kasgi doni wei samla ba na sulong jungi hi iba mebon dan lang ngam tang ni le tesar kamno phi snyo hajing dei bat kene kam nga sngo ba ngi dei ban ai kublai kini ki khna samla jongani ka ri ga jongi ki bala wan shakmat ba ki bala shim ya kata ka ikhtiar ba ki dei ban le ai lor ka jing le don bor jong ka BJP haka bakal le kat bakamon haka ni ka jalla ka jongi kam kani ka ri ka jongi ti kumba phi iru ba palat ar phongot ki khna kila commit suicide ni i ki khna ki don ki bala sha bom sha tit ni i ba kani ka sarkar kam sngap yeno yenoru ndai ka le be hala ka jong kamon ti ngi dei ban pendu ya kum kata jaj sarkar tinga ko ban ai kublai ru ya kini ki khna samla ha kini ka jalla Meghalaya ka jungi ha ka ba makiru wala ki jingai nang ni na jantar mantar hinde kilai shim ya kata ka ikhtiar ba kin lej ba kin ya protest hante ha Don Bosco Square tinga ai ka jung kublai ya piru nang ni na Delhi but nang ya tur shapang keep up the good work but kani hi ka por ba ki khna samla kin wan shakmat kin shim ya kata ka ikhtiar but kin long hi kinong yalam dalade nabenta yala di ba nabenta ka future ka jong kiru namar kini ki politicians ki bangi i ki bagi don hakaleng jong ni gari bat kumjur hakari hakani ka jalla ka jong ngi i bagi ni ki politicians ki don arjat ki wegi politicians ki ki bakwa be ban sukamai spa but ki wegi politicians pada ki basukwa be ban don hakabor hi kini ki politicians ki badon tang ya kata ka thong tang nabenta kashimat ka jong ki kinumla dalai leiru ba kinyarap ya ki khna samla ki kumta ki khna samla hi ki de ban wan shakmat ki de ban mi shakmat bat ki de ban long kinong yalam na benta daladi yaladi ndai ban up ya kini ki politicians himot mentala lada ki change bakanaru politician na way bakanaru lada change na wakwa spa so bakwa bor lani na wakwa bor so bakwa spa si ai pat kalaway jong kini ki khna samla kai namar kaditang ka jingkwa jong ki simete handai kamdani ai kata ka thong ban ong ban yarap ya ki khna samla bat bun sin hi ngi i ha ka politics lada pingu lada pidam ya ki kamut kabyang handai lada pimngu lada pimdam lada pipeni ya ka babakala kamut pisa kenjat di ngimkwa ba ki khna samla kinlong betang kum kita kinong mu nong dam deki khna samla kede ki ban long kata ka ikhtiar bagi khna samlahi kede ban wan chakmat bagi de ban yeng ha kata ka nongrim ba kinyalam maki la kadai ya ka sarkar lani la kadai ya kata ka lawai ka badai nabanta jongki hi hot ngam ong ba baro ki ba larang ba kilong ki basniu henre ngidon kami ki rangba ki badan ya kata ka jing it ka basisha ban gaib mdei ba kita ki rangba kiba kwa ban peni tang ya kata ka jingdon ya ka bor pisa bat ya kata ka jingdon ya ka bor bakin le kat bakimon kata ngim kwa ndengi kwa ikirang ba kibadan ya ka jingkir kle to hajing ide ba tu ba mo uba
Ubakaran gum tu hang tu ha BJP State Office Meghalaya tu Mewankar tu BJP Youth mo tu ong gum tu tapi senyo gum no hak jing debat itu. Hi hakabay day ba utu u kena samlaru ngila ben ong ba ka BJP hi nakato kala sakhi syai ba ka BJP hi kadai ka seng ka basniu kadai ka seng ka ba penjot ba kadai ka seng ka ba pensniu ru iki jingmut jing perkhat menta uno ru berung ha ka BJP usniu nadu ka jingmut jing perkhat hadu ka jinglong hadu ba utu kena samla sngo rem bat sngo i bangun ong ba dangla basu sup dang sup ka basu siat bet ani dei banca siat bet ya gitu ki yakini ki bawan protes menta akum kata ka jat jimut jing perkat himut nginla mo begini alam ya kata ka ri ba ka jat bandrio syakmat tengah penram jur ya kata statement ka balai dau tu youth president jong ka BJP bat ngapan rem hiru ya ka BJP hi borok kawai namar ka BJP hi kadai kata ka cancer ka balarung ha kani ka ri ka jongi balada ngimle ay kani ka kansa bam sundan yingi bat kansa bam du khot sundan Tapi lan empat pensai hak jing debat kani ka kerting cockroach Janata Party kamu ayu kani ka cockroach balagi khot kerting da ka cockroach ka bam senyap tenan kata-kata. Namar kani kami nadu katu ka statement bala ai do tu Chief Justice of India bau ong ba kini ki kena samla ki bom don kam don jam ki longkum ki cockroach. Namar ladang ikan ni gini ginyang kalau di basurung sigi kendong kencrot ki bak kumta telong ki bom dondor kan tu kan ki kum kita ki beriu ki bom dondor ndai ngilai iru pada baling ba kani ka jingye ki ba hadu katno kita kinyang kalau ki don ya kabor haba ki laya lumlang bat ki balai don lang bat ki laya teli ti kani ka dei ka bor jong kita kinyang kalau persya ya kita kinong pembor jong kani kari India jungi Tak jing pa jong pi kani kanyang kalau kani ka cockroach Janata Party kinsa ya kun la election na kami ya kun rene ya kata tengam patip nemar kat kum ka stance ka jongki ki ong ba kim kamdei ka political party handai ka David Tang kata ka seng ka bala seng benlum ki kena samla bakin crunch phang ki jing e jongki kena samla bat hakani ka por ka jing e dei na benta jong kani ka bakalik kani ka paper jong ka nit dia kata ka dei ka bahakmat do ya menta banyanget bakani ka jingi ki jong kani ka cockroach Janata Party kanung kut tangta dekan kan ya chakmadu ban penbahas non ya kani ka education system ha kani kari India hi borok kawai bisnyo kumno haba ki kirang ba nangte na jella Meghalaya jongi khamtam kito ki baladon ha ka kardan khamtam kito ki opposition lani ki bom bon ki bon mo balagi mban ha to ka singi arpo trik hak jingi debat kani ka protes namar kani ka protes kam tang namta ka Delhi kadai bet baro namta baro kari India ta balai mo kinyawan kisnyo kumno hak jingi debat ta pi kumbangal ong menne kidan arjat ki politicians ha ka jilla ka jongi ki way ki politicians thank you bhaiya khalia thank you kidan ki way ki politicians ki bakwa ban kamai spa bat kidan ki way ki politician ki bakwa ban kamai bor Andre ka jing ya dei jong ki boro arjat kini ki politician kalong ba ki kwa bet ba kini ki kena samla kin ngo kin dem kin serve ki kum kita ki belai Andre ha ka jing pet jongi kita ki dang dei hitang ki beriu but balai kim join ru ya kani ka protest kim join ya kani ka protest namar ya kani protest la yalam de ki kena samla phi umdei ba ki yalam hi maki Andre ki kwa bet ba tang kano ka jing yalam ka bala yalam damaki kin but Andre lada la yalam da ki kena samla dia kata ka peni ka mental tiru ka jongki ba kidan ni kata ka mental ti ba ki kwa bet ba ki don be halor ba ki pet po kan yangi ki badang kham kena bat ya kata ngalamat hishimet hadu kanu kadan kata ka jing syap pet po ha kini ki politicians ki ba larang ba nama dengi ai ladangi kran ya ka sarkar ruling ani kran ya ka opposition ru ladangi ai kanu ka suggestions ka bala banyarap ya kani ka ri ba kajat benrio ko jongi kim pediang handai ka balingo kalong ba hadian pat am kin sale hi daladi te kim pediang ki ken po ki nyau ban ai ndai hadian pat kin sa le hi maki khanang ba kin long ba kayat ling ba jongki tingeng em kwa kum kita ki jat ki politician ki ba perkhat shimet ba ki ba ka jing thu jongki hi kalong bet kumno begin shong bet
hang katai kesuki. Kadang idan kum kita ke politician, lagi day politician ubak waspa, lani politician ubak bor, ngin numpoi shanu ru. Andai kadai kepur menta, jom ki kena samla bikin wan syakmat, bat bakin kentat no ikini ki politicians baro, bat kidai ki kena samlahi bagin yalum, bat ki kena samlahi ki ban yalam. तो पिछले हुकुम नो हजिंग दे बार कने का पेपर लीक मो पेपर लीक एग्जाम नमता की निकी बा दे बन अते ने तो का नीट एग्जाम ते की ला लीक तो एग्जाम पेपर कुम नो पिछले Fi kini ki eke baro kini ke jinglik paper ki eke baro ki day part and parcel of corruption. Namar balagi penlik ya paper kenang berkila bende. But kide nu kide ki badan spa. Tika education hakanika riga jongi baro kawai ka debit na benta jong ki badan spa. Ti kata kadai ka bat kani ka corruption kadai ka bampong. Ka corruption bunsin ngis nguthuk bakla. Yang baka corruption kadai bitang syapang kapisa. Dai ka corruption kamdai tang syapang ka kapisa, dai ka corruption ru kadai ka jing yo right. Ka corruption kadai ru ka jing kedi no ya ka hok bat ka bahak. Kabad jong kita kibadai hok. तो कुबले सिबन बा मेबन या गजिंग आई या गजिंग करेन का बा फिला आई मा ngilas न्यो थु साई बा कदे का सरकार पमता कदे भी के सरकार का batang perkhat betang ya lede te kala dai ke por ba ide ban न्यो थु mo kum ki pra khasi ane ki pra jat ben riu batang duna pai ngide ban न्यो थु sai ba ya kum kene ka sarkar ngide ban ailat lanu ro dangi ailat yang mungkin ki sarkar te kan jia ka ba ngimla cho tang ban perkhat mo ka ba ka ban jia namar ngala I hang ni ha po Delhi na do na go tinga wan sini ngai kan do bon jat ki jat ben riu ki besong masa ha po ri India hi jongi ki ba don na ki ba na UP ki ba na Assam ki ba na West Bengal ki emang ngila ya kan do tingi keren kan ngi asnya thu ba kani ka sarkar hi kakta amde tang ya Delhi kadai ka kalakta lut ya baro hi kari hapo India te tangkum tai kublai chuban perlok ngaj scam ba hero pin karsan ya kani ka jingeki what's new lada pis new bangi kumbakla ban ekran hak jinge dai bat kani ka sarkar jole se bidai uena naki member jong kani ka sarkar ngintip mo tang ba kai ka bang akwa ban ong ba hagum kapor gum kane ngimde ban snyo ba ngidai ki member ne ki jong kane sarkar ngidai ban perkhat chwa nam ta ki jat ban riu ngidai ban perkhat chwa nam ta ki lawai ki khon ki tigen ngidai ban perkhat tang la de namar ba haparte hi bang im ngidai ki social human being ngimla ban im tang marwai la ngimla ban im tang praba mahajon praba riuspa ngihap hi ban ya de don filang ban ki baduk la ne ki ba rangli la ne ki khon samla la ne baro tak daw kan kta ya pi kinong kerchan ya kane ka sarkar da lada phim kran ta kasgi kan sakta ya pi hadan hapor hadan nang nes khmat tak da ong kat dang don gapor habakum kane kalat ngiyo ngisnyo kemen skada ya namar ba ngiyo lat ban pensnyo ban pensai ya pi ki paralak praba ijmo kublai subon kata dan bak ba kublai unang karku yangi bat ya pi kublai subon Kublai sibun ni piru ba. Boleh. Snow sngan bang ya don lang bne dai. Snow sngan sibun. Ye kani dai na ka jela Meghalaya lalong bang ya lang ya wan ban ya represent lang sini. Bat ngi kermen ba kani ka jingi ki kan long ka job. Tadai hoi. Jona e banong. Dai kan liang jong nga don ka jing sio si khendiat namar ba ngayo I ha ki comments ba don ki bri bo ong bele phiki penar ki khasi ki lechtu. Jadi gajing auri jong ki dekar bele pi hewan. Tegani gajing ya auri gajing ya diman gajing income day tang ya ki dekar kedai ya baro kinong India. Ngimde ban ya penpat jan bin ru hong ne.